Aladangi pa ya kane ka result jang kane ka MDC election badang shida menta kesngi ngi I bubuan gi jaka kibuan na ki sitting MDC ki bala kalam na handrai kabukham so pala bade kalong hapo jang ka shila constituency hakaba ka UDP kalasan sar da ki post nam ha ka jingbat MLA but MDC handrai menta shushu ngi iba kane ka constituency ru ba MDC uberjob hakane ka election mata udaina ka UDP hi UMLA ru udaina ka sang UDP hi hakaba beran ngot kidesh para UMLA ba MDC hato nakada ayuba ka UDP hakane ka constituency ka klan but ka job